Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP kala shem ka senjam ka benta bania da ka kwat ka kya jong ki pat ba nong shong shnong hanong ba shlom da ka ba kala lidra ye ki nong muna bat IT shakatanat ka Food and Safety Laboratory Department jong ka sarkar. Kat kum uba dandi kongsit President Rangba ke FKGGP ulo ong bayi kita ki balakan syang karpang na kitulong jong ki katu kat ni ki benta ka sar shilong kalara nong muna ya ki syakate ka tanat banyo ya ka jingwat benya la ki long ni em ki babet bandi na ka benta ki long yeng han nong ba batru ya ka ni on sayo ya ka kai pot ka basyai hadian kat san singi na kate ka tanan. Halor ka jing kali uba don di ulaong baka jing penjabo ya kiwa bat kitolong ka baka sengru ka jubut din henry ka de ka kamram jong ka sarkar bantau ki lat trai kam bala dalap ya ki bakum kita ken hap ha ka jing penshitam dai pat bakum kita ken trai kam tang ha ki por ba mi ling ba ki jing dawa ne tunro ki seng bhalang Fun singi kumbaseng ka pendip sowa se pendem bali kun sin hiki kali ka la supply ski long yang long sam long ki long ki aftatien ba kalong fit long fit ki bakin di de lo kata ba ngi na kali ka seng la shong leng ba ka executive committee ki jongi ting long ba nam ta ka bit ka biang jong ba pai ba nom sosno te ka de ka kamram jong ka seng hi ba mo ngin shim mi ki sampel na ki Snong ba pero ya ka bangin manra hani po kani ka Food and Safety Department laboratory ka badan ni bahkan taslam ini ki ka bangi na kali ka seng ngila lum ling ba ki snong ba pero jong ni so solong ba in manra hani ban tas ba ki long kam ki ki ba balong fit na balong sief ki pa ba no snong ba kindi de hlo ta ka nong ya ka bangi na kali ka seng ni sa shim ya ka senjam hakani singi pamantang but ya kapa ni collect ini ki sample ini ki umru kalau hak ki atli bitor we bitor pada dam tawan collect dam ta ka kidon am bacteria ki kapa poi ba supply ki snong ki thau but so we ru how bitor plastic but kalau how we bitor pa pada man pet dam ta heavy metals but iron content ke pada ni ko tinggal le hi kat kum ka jing ka guidelines kapa devan le ka testing di mung shu let an shu tong lemu ne ban shu le lemu reng daya ka guidelines si pada peliang ya kini ban test ini umba di de kumba kalong manta kalong ba nakal ka testing ni shwa ban shime ni ka ban ai ni khubor saki nong so saki ba nong so nong jongi bangi shime ni ka sinjam di bang kwa ban kan tho shimet ini no namar bali yu dak ngila shim ki jing khen dan ki sparkling kita kita mo ki badan ko sosolong ki ba supply syaki longying ba per dan ri mentam ni nak kali kaseng ngim la banong ba season shim ya kita borok haju kapor ring la shu shim la shu jiet men shu krano tangam basan po ti snong te namar ba kum kalong mentam men shu ai ko ni nuksa ya ko di bari po molai ni khamla ban shim khat ya borok tu kita po molai ring jiet tangam ki jaka ya ka bang ngin iwara ya kata tes sang ni pakai tes ndai lada sibu manta lada ka report kalau negatif ne positif ru ngim dei bangin la manong ba ko borok ko mbam ko mulai ka di basniu na bangin ak sedang ni tes kali ngit scam ba ya ka ni ka testing ka kata ka jingmi lada ka dei ka balong ka babhan ka basniu ru dei na kali ka steng kam dei bang ko pan kentho ye noi ki nong so snong ne namar ba kajing dan mata kan ni ka dinu ka PhD department municipal bat ki local di tank mo ya ka pahap pe po ka snong jempe jogi dal pa snong hari ke mga pa kan pensah ni kalau ba ni hina ka lang stang ni simin senjam khnang bo pa ba nong so snong jogi untep ri jing sisa maka ni ko ka ba poi sikilong ye jongki ka di sha ne am kata ka ba bet ka ba biang ya ki ba kendi namar kum kalau menta kibun kilong yeng kiba duna mo kata ka yo kokot ka jongki te omdi kum kilong yeng ki babit babiang pat kilawan bu ta ki filter ki badem dor namta ban yo ko ombam omdi jongki hayem ke ngi shim ya kan ni kham tam ki long yeng long sam ki bijenja mo ya ka ba ki dum la ban thit ta ki filter kum ma thit kilong yeng ki ba bet babiang dia nak kadang te kan ni dia tang sedang ladang yo ka report ya ka ba nakaliang jong i head of the Food and Safety Laboratory yang bahkan jemput khasang sih bagian ai tak report ingin sampai tak report kalau ngobno lada kadika report ke babhan maka kalau
khối ka bahan ta ki pai ba no sno mandi kata hi ka report kan mi ka bangin supply pai ba ka sa ai lek ba ka la pathai kebon media te la kadang ke juduna ro ngin sa benahi lek ba jok ti la pathai kebon bat ngin sa kran sarkar ba kumlo ba de ban penbit penbiang memang im ka ni ka generation ka pemerintahan lada kadang ke juduna lada nakale ka sarkar tang ta ka umbam umri ka ba khoi ban pen poi kilong yeng kimla te kalong lek ra nyang kum ke jaj ben rian kum ke jala biru mora khoi Saya pion mantan pion buat image sarkar dai ko na ko orso ko na kalian PhD ka lagi sekali jangan notification ban ong ba ko kipai ba la de don kami kani kin hapan pan mai to kani ko sedang nalu wa jara ko de halo kata kalong ba lara na kaliang jong ka sarkar kala ban pen poi ka umbam ka ba khoi nan kam yu pa ba long hoi ya kata ban ka ya kata hygiene ki kai mo ba ka de ban chat mà cái nhập ta cái nhang này cái tay tôi kata ru cái đi cái jing sha đây mình tăng pek pak ken la đây tăng yang ta cái bacteria na resep kita ngai pi mo heavy metals mo kita irons na ta kum ta ter badan ko kan ko kan ya kata kadang tu ngai lang yo lang ba kan ni report ya ke kata ka jing duna ba ka jing tam ho ta tang sai sala ban ya kan mak phi bak ngi sawa ke tip nak department lalari na po PhD na di municipal dengan batai mangai kata tengah malak panong po pemerintahan mak report ni pak yo akti kawai la tang ilap ya kata kalau ba ni hab ai ke ke sarkar ba ki pai ba nong sunong bidon la jaka hok begini yo ko umbam di ko phoi dan sarkar kamla ban le pemta tengah trai nak kaleng seng sesim ki sinjam ka ba ni la ban mi madan in protest salti singkin maka di ka hok ka jong ni te kumlo la ka ka sarkar kamla pan penbiang tai kata ko umbam di yang ikung kitong sosong te kati kamnong fit baka sarkar bakan ron na bukan sesar ke jala ti di tai kani ke sinjam ka bading kong halor kani ke jing pet penya jami kum ka seng halor kani ka umbam di yang ikung kitong sosong dengan trai da report kalong ka basniu banginyo ling bang mila test tang ni pa sosiolog na trai na kaleng ka seng in happen ni happen keren ling bagi district makir di ben shiming ni senjam na pas kini kolek ini ki na ki kor bo her makin pha mat dasi fi na kaleng ka seng hi midan ka jong ka environment style protection cell ya ka ba labun ki yung pinigi jai company le bangi ju let sikini ki jaka khamtam ki jaka joko kai perthai ne kini jaka catchment area mo ya ka ba ki bari ka sus na ka tolong ni jukran ni nak support ringan ong fi ka jingkreng ka jongi kan syukut tang beginyo kan kami ke beriu begile ke jabo hatang tugas ni here da kadang ni ka polisi ke ba la pan te lakam ke batenge na kalian joko sarkar na thai kan suk om de tang ngi ki nong tang ki nong ket kam seng balang na ru pai ba ko mo phi na mangana dalai i ki tang ki lu ko kwa pan ken jabo ne ban le lu ka kam hak ti jan ru wa te ka mo ka suk hai ta ada lupa kata ka ai here la ra sulong lách lan ko bolong menta kalong hoga kanu ngi sang halang nila ban long kita ki watchdog ban pek yang tak kajing duna jo sarkar leke morong kam hi ban hong hi kalong bangi dong kam menta hi ka sarkar ban dan yang tak motor polisi kumno banyadai ki biwa ki jongi ba kumno banyadai ki telong ya ki ba pasai ko bam di sekilong yang mak her ha kanika dilong khasi ki jongi ya ta ka bang ngi na leng ka sang bun sini ini ki issue ni kalau baka sarkar ka jusim khia ne take up tang da yo ka pressure kum nangi kum ki NGOs here ka syukut no tang support pan beli ka kun no tang support mat nagi hikam dan ni re kam dan kata ka political will din ta ka daw kalau ba ken take up ki issues tang da dan ka pressure ni ki NGOs bakses bak ba ru kila ai jing kersan ba ka sarkar di ban le ni ka sarkar kasa akan sa mo kasa thung te committee bo phero phe here ka syukut na kum tu mo ki ju to so ru ko bang kar me phi ba kam na political will